Iroi try sai sin pat ngak ple phi baro ha keting ke badum portam ke jongu jisu te ha kan ke video ngakwa bani thu ipi ya ke kubo ba ba ho on mentala kumba arsnem dunai ubriu jong uble ula ya thu lupa shapang jonga ba ki ti jong pa ki ti jong jing pengkhia te ngakwa bani thu ipi ba pon ha ki brio ki bala ya pa message nga ki la ya bani thu enga kong tani ko pniang kalong ko pniang ka phla bha na marba habangi pang ka met ka phat ni penen kam na kani ko pniang bat ni yo e ke jing ko e ke jing khia ting la ju yo snow e ta bara bor tang ba ngam ju penen kam pat ye la de te nga she don bha kani ke jing pang kini ki benta em ki pang bha ka jing pang te phi kini ki kho siu ru ki pang bha ki ti isla jab ru ki pang bha tang ba ngam ju penen kam reken ni ko pniang ma balai shakhle ngam vit rela da kalong sma masla kam turu kente hre shamette smo thaji em ba kalong sma kam tu te thate te hre men ka di singi pangala prakhat ngong la da ki briu ki yok khia bat la da uble u lo ong nga ba ka ti jong pha ka ti jong ka sing pet khia te ka mod ngan shna no da ka basma ubi bat ngan prashang yela de ngan ta hato ka yarap shisha bat anda ngalashna kane ken kade kita kada wai ken te kane ngalashna khnang na ka banta ki ba pang met ken kamot na banta ki pang met kamot pin yo ba de kane ken te ngalata kan yala te laisni na ta bat ngas ngo bala wen no e ka jingpang la long kumba usya uba de ki post nem uba thar haka met ka jonga mas mo bala wen hisundan but haka ju ko poru ka slipar ru ngala phong de ki slipar ki belong flat na margidan ki slipar ki bakam long berbente kene ka nani na po khongdong te kamot katuru ka kta kanya ka singkai ka jongi te kam don shu kono ka jingpang ken te ngata e kene ko pniang license ta te ngayo snow ken ba men bor banga ta hi men to kasni ngapat khlochwa ngata te ha to kasni panga snow that palat ngam snula sura ban ta hi nga phata itu khna ngas pha khem ken tu malumala pha sapai mde ra khem ka kata te I la pan khem hi kumno ha po shi pho minute e bat me snow ka jing khlut em ka su ja dot kata ka jing pang paro khol don shu kata ka jing pang ha met ka chonga bat mentang snow lai loit ha ma so kumbala sha plat na jing sha te na marban kalong jram kalong that kumnor ta ka ni ka men te hendra ai ka burom show play baleng ba ka ni ka pniang ngala yo pat ye ka jing ko jing khia te ka ne phin yo ha ka dor arspa arpo te la da phishim shanu ru phin yo e ha ka dor arspa arpo palat e kata kinnom de tamre kita ki babu ye ka ni ka pniang te kala long shisha ka jing kurku bat phire ban tip ye ka ni ka wai ba ngam ju thok re nga ju krani ka jing shisha ba ka ya rap shisha te nga ai shisha ka burom sha ublei namar ba kani kasma ubi kani kam le rata da pita shamet che ru te ki ba kwa ban ta shnyu ru kani ka ya dai hi nam ta shnyu ta makala shong rem te nam bang le ka pniang ka ba kham rem ka basma ubi te kala shong rem ken te ka tu pat ka ba ta be na po unyu khli pat te le se don na pdeng jo phi juta pniang men mi ru pita men si ru pita phi de ki shin rang te te phila ban shimi kani tang ban penan kam ha kapor men sniru nama kani kaya dehi nam ta unyo khleru tang ba kadai ka bangala le kerpang da ko pniang ka basma ubi khnang ba ka met ke jompi kan nam snow lali re ki jan jompi kan nam snow lali re kan ha kapor ka ba phi ta e kani ko pniang te na ba kin thai ngan tan snow thoi phi ba ha ba phi ta e ko pniang snyo ka mot phila ta man met masta phila sle khli te sat hadu bana kwekin ba un itanat usnyu te ala da pishu sat manumala ta kanang dan bek to ka jingsma te ki kan thai hi nai ta ra ken man singi ta betang man met dala da pita man singi ru tang la da pishong ha yeng te dala legend net te pi sle khli shwa ken ba un yu iken ya ka jing itanat ju unyu khli te ki ba hab snyu palat pisa shimi utu powder u ba pen sange jing ha
te ngadi ke bru ko bayai sha bha te ngasayo pa nyu khle kumne henre la dangam ya sha bangan chupet en kamot ngan nom yo hi ke nyu khle kumne henre namar ka jingya sha ka jonga hadu nriu bnai ru ngam pat yo I juba e ru em henre da ka jingya sha te ngalami kumne te henre ki papuan pate kita tang lai bnai ru ki la itho bha te henre ngati la de nga slem bha ban mi tabanga ai ka burom show play tang banga lai ban slen ru te atu kapor usnyu junga ula jrong shane te usdang biang ban hap namar ba ngam dei ra gabreu ka ba bahas nyu te ngala khap leng kot no kumni te lada kham khap leng kot kumni yo la te bu nyu khli un rben te phi sale kum ta kan da phi I ba phi hap palat wat ju shep tieng re ta be namar phi hap makanaru pin pet ba ya le te pin nami I pat ba phi slen henre pin I be ki don be ki snyu ki ba mi thmai te da phi la pendan kam ba le tu powder te kamut ke jing sange jing ha pan sa sange hi pat na kam ta ki tu ki bom da don por than ru ki tu ki ba juta he na te ki tu ki la kan ban ayu ki tu ki la ban pendan kam yu tu powder ha ka por ka ba phi ta he na phi le kum no phi shim ar shaman tu powder phi la pedem ka phi an tat ba kat ka tu ka jing don kam ka ba phin khle ya tu he na te kamot on saduna kan ka jing hap snyu te namar u hena da phi ta phi haban I ben lai kan ta te kala pre kam hi ken ka tu ka ba ya de ba ka tu ka ban nam hap re u snyu jo phi tang bar ta hena phi ken mau ban da sle khle phim de ben ai sabon phi haban sle be tang ko tel da phi sngu jo bo ka khle jo phi sle khle shwa sa ta hena da la de ta hena pa phi shu ple patang ka ken te pila ban le ha kata karukom ki bom don por ban ta tu powder pen senge jing ha ti badon por te ka ya rap shisha kat ba phinang ta ar sin hitiyo te kamon ka ya rap ha katu karukom katu ka jing ha snyo te le se phi snu jinjar ha ban che tu powder ha kanu karukom phim nang te pila ban chu pdem ru ken ada phi chu pdem ru kamot kalong hi la da phi ai katu ko powder la da phi ai powder shi chmoy te phi ai pat ka khluj phi la ban ai shi phosha moi te kamot phi la ban prem pat itu sajar pat men step te sa penan kam pat na kamata arsni te da de gitu bun thli bahapan bat gitu gi bakwa ban khia ya unyole te kamot ba phi la ban hajaka jung ko khluj phi la ban ai da ko so man leng ken phi la ban khru choi so man leng hi santli ai phi pen thnam ba hai ru ko te dala ka sa shi pho shamai dak tu so man leng phi la ban prem ho tu powder te kamot usnyu jo phi un sa sange la ka sange hi namar ba so man leng ula ya rap ban pinjai u thle te nama u thle ru pan hap snyu tu powder pot un sa pen sange ban hap snyu te bling yo ban kur khui phi lang ba ro ya ro itrai